chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá vô u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha Ka Sorkar jela kadon ha kacing ajing yero daladi bat yaladi ha kisngi baladeb bat kabapan i ba kacing siu khajna alani kakud an service tax GST kalakiu ha usnam arajar arpeulai arpeusau ha kaba kalayo lum 6000 news pa arpeulai klor bat katai kakiu na ka 6000 chispa khatphra ha usnam arajar arpewai arpewar kani ka jing ai jing yero kapan perkhat iya ubabun ba katai ka jinglong pisa kawan na ai bat kathamai bat lakawan na kiriu pajba ne kadai ka basnahi ka sarkar na kabawan na shabari na kiram bapher bat kumta terter hanrai ka jing shisha kalong ba ka khajna GST kadai ka balum na upai lang ka jala bat katai ka kanthop iya baro ki jing thip bat ki jing di ki bal shaot ha katai ka khajna ha ki dor bapher ki balas dang nadu ka jing khen ka basan persen don ki bapoi sha ka khat ar persen khat phra persen bat terter kamat jong ka GST kadai ka bajrong bha ban yatai hanrai ka ni ka khajna kadai ka bal shupan bor ya ki babun ki nong khai ha ki ni kisngi bat ba ka sarkar jela kamshin la thaulat ban yarap ya ki batrai kam la jong hanrai ka kwa bej ban lum tang ya ka khajna wat hadu ba ki nong siu kin hab ban shim da karam ka sha ka nuksa ka bashai bha halor ka jing thombor ya upai ba kadai halor ka khajna ka basan persen ya ukhaw berni bat ki nong thit khaw ki badon da ki langot ha ka shisni ki hab siu tam san persen ya ka bai khaw sha ukhar ka ya bat katai ka pisa ka shule sha kapla jong upaya namar ba ki nong thit kim don ya ka GST account bat kumta unong di umla ban shnabil ki bon ba ki jing di bat ki jing thit ki bal khnot na upai lang ha kani ka dur ba kan thop ya ka jing proj ya ki jing bam ba pher ki dawai ki biscuit bat ki tai ki bashuyo bam jem ki nong di namar ba ki paj ba kim don akau ba kin shnabil bat bakin thep ya katai ka pisa ka ba ki khen tam nang ta ki nong di haba ki la palat ya ki mar nakti jongki ki habban shnabil bat mar ye shnabil ki tai ki hapsiu GST wat la kim tip satya lanokin yo shalade ya katai ki pisa ba ki di jingdi kham tam la dadai sha ki tan sarkar ha ka ba ka shim da ki bun bun snem kam dai tang kata sa ki to ki badon GST akau kin habban pani manu bna ya ka jing khen jing dia bat katai ka kta ya ka jing lot jing sep namar ba kadai ka bahap siu sha ki to ki baju trei ya ka kam haba ka sarkar Meghalaya ka pani ya ka jing kiu jong ka GST kala dai ru ban pani ya ka jing kiu jong ka cross domestic product GDP lani ka jing panmi ya ki mar ki mata bat ha ka ju kapor kala dai ru ban ailang bat ka per kapita income lani ka jing yo kamai jong ubreu shimet bat kitai kin la ban pan i ba ka jing yo kamai lani ka jing pan mi ya kitiar kitar ka kiu shisha ha kisnam baladep bat kumta ka GST ka dai hok ban kiu hanrei lada ubat hit narod ubat hit deu bilat ban pantrei ka surok ula siu lupa ya ka GST bat unsayo ya ka bai trei jong u panda ula de pura ya ka kam ka bala ban simpor ar lani laisnem bat katai kadai ka jing kini no ya ka pelajong ubreu shimet na ka banta ka jing don kam pisa palat jong ka sarkar bat wan hang ni ba ka sarkar te kan nang khispa kat ba uriu paj ba un sanang sha kidram